kane ka por katba ki rangbah shnong, katto ne ki ngut ki rangbah shnong jong ka shnong Mawlai ka jong ngi ka la halor kane ka jingjia kaba la jia hapoh shnong Mawlai, ka la wanrah ka jingsngewsih ïa kiba bun. Wat ïa ki nongïalam shnong ruh ka la wan ka jingkit kaba khia kaba dei bad ban pynjem ïa kane ka jinglong jingman hapoh shnong Mawlai. Te na ka liang jong nga, mynne mynstep nga la phone CM ba nga ong ba ngi donkam ban ïakynduh ban ïakren katto katne ki kam haba ïadei bad jinglong jingman hapoh shnong Mawlai. Ngi sngewtynnat ba u la ai por ngi ban ïoh ïakynduh. Te ka jingwan jong ngi kane ka por ka long ba ngi kwah ban pynthanda noh ïa kane ka jingjia haba ïadei bad kane ka jingïakhih hapoh shnong Mawlai. Ba kane ka sngi mynta ngi la wanrah ar tylli ki jingkren bad u CM, ka mat ba ïadei bad ïakynduh u CM, kawei ka long ba ka sorkar kan thung ïa ka kynhun tohkit kaba laitluid, mo, ka judicial inquiry kaba ym don mano mano ba lah ban interfere kata, khnang ba kan don ka jingtohkit kaba khuid bad kaba suba. Te na ka liang u CM mynne u la ong ba ki la dep initiate ïa kata, na ka liang ka sorkar ka la thung ïa ka judicial inquiry kaba khuid kaba suba, kaban head u judge ïa kaba kan long kata ka jingtohkit kaba beit kaba ryntih. Bad kaba kham sngewtynnat ïa ngi kane ka sngi mynta ba ngi kynduh ryngkat bad ki rangbah shnong kiba don ka jingsngewkhia na bynta ka shnong Mawlai, ka mut ngi shim ïa ki rangbah shnong baroh ka shnong Mawlai ka long halor kane ka CRP camp kaba don hangthie hapoh Nongkwar, kaba dei kawei na ki sohpdung kaba man la ka jingïakhih hangthie kan don beit ka jinghuriura, ka jingkulmar. Te na kata ka daw ngi wan kum ki nongïalam shnong bad ma nga nongmihkhmat bad ngi shim lang ïa baroh ki rangbah shnong ki bym poi lang kane ka por ruh ban ong ïa u CM ba un pynkynriah noh ïa kato ka CRP camp hangto, namar ka dei ka sohpdung, ka dei kum ka ngap kaba tang shu lah bakla, la mih ka jinghuriura hangto bad mynnin miet ruh ka jingjia ha Mawlai Nongkwar ka dei na ka daw jong kane ka CRPF. Te kaba ei kaba sngewtynnat kane ka por, ngi da sngewtynnat ban wan ïakynduh u CM ka long ba ïa kine shen ka sorkar kan pynkynriah noh mynta ki la ïoh ka jaka, na ka liang ka department kan sa pynkynriah noh. Bad shisien ba ki la mih tu ki CRP tu ka la long ka jingkmen ïa ngi sha u nongshong shnong Mawlai, bad kaba kham sngewtynnat shuh ka long ba u CM u ong ba ha katu ka jaka yn sa shna noh ki kynja training center lane ki skill training center lane kano kano ka bynta kaba ïadei bad ki khun samla, kaban long ka jingmyntoi na bynta ki nong Mawlai jong ngi khamtam bad na bynta kiwei kiwei khun samla kiba dei na jylla ka jong ngi. Pynpaw ïa u CM haba ïadei bad kane, u CM ruh u la ong ka dei ka khyndiat ka la don hi ka jingbakla na ka liang ki department. Te ngi na ka liang ki rangbah shnong te ngi pynpaw kane, haba phi donkam ïa ki rangbah shnong kum ha COVID phi pyntur ïa ki shakhmat. Hynrei la dei pat ka por na bynta kane pat na ka liang ka police department ka ïaid lait. Te ngi la pynsngew ïa kata, ngi skhem man hadien nangne kin sngewthuh bha ïa ki jingkordor jong ka dorbar shnong, namar kine ki dei ba peit ïa ka bha ka miat hapoh shnong hapoh thaw bad kumba nga la kren ruh, nga ong ba ka District Council ruh kan sa thoh sha ka sorkar bad hadien nangne ka sorkar, haba ka pyndonkam, ha ka por ba ka donkam ïa ki rangbah shnong ka donkam, hynrei kum ha kane ka por ba ka pyndonkam, kane ka dei kawei kaba ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih na ka liang ka jong ngi ïa kaba ka sorkar kam lah ban peit ba haba ki wan hapoh shnong hapoh thaw ki dei ban da kynjoh ktien ïa ki nongïalam shnong, khnang ba kan don ka jingbit jingbiang, ba kan ym don ka jingpynthut ïa ki nongshong shnong ha kata ka shnong.